Kine ki long ki jingpynbna na ka Health and Family Welfare Department kaba ïadei bad COVID-19 haduh 1 baje mynsngi mynta ka sngi. Ki case kiba thymmai kiba ngi ïoh mynta ka sngi ki long 51, napoh East Khasi Hills 17, bad na kine ki 17, hynñiew ngut ki dei napoh BSF, iwei napoh police, lai ki dei ki armed forces, bad hynriew ki dei na kiwei kiwei. West Garo Hills 14, baroh ki dei napoh BSF. West Jaintia Hills iwei, Ri Bhoi District 19, Armed Forces 15, bad kiwei kiwei saw. Ki active cases baroh kyllum lang haduh mynta ki long 640. Na kine ki 640, 498 ki don hapoh East Khasi Hills. Bad na kine ki 498, 194 ki dei napoh BSF, 243 ki dei kiwei kiwei, bad napoh ki Armed Forces 61. West Khasi Hills san, Ri Bhoi 70, West Jaintia Hills 17, East Jaintia Hills 17, West Garo Hills 29, South West Garo Hills ar, South Garo Hills ar, bad kiba la recover mynta ka sngi ki long hynriew ngut, san ki dei na kiwei kiwei, bad iwei napoh BSF. Te kiba la recover haduh mynta kyllum lang ïa baroh ki long 345. Bad kiba la khlad noh ki long san. Ki test kiba ngi la phah haduh mynta ka sngi 2 baje mynsngi ki long 39,782. Bad na kine kiba long negative haduh mynta ka sngi 2 baje ki long 38,412. Ki test kiba ngi dang ap ïa ki report haduh mynne 2 baje ki long 380. Ki briew kiba rung shapoh ka jylla ka jong ngi haduh mynne 2 baje mynsngi ki long 25,767. Kine ki long ki jingpynbna jong ngi na ka liang ka Health and Family Welfare Department haduh kaba ïadei bad u COVID-19 mynta ka sngi. Kine hynriew ngut, iwei na BSF bad kiwei ki dei ki, sa ki five ki dei others mo, napoh East Khasi Hills, na East Khasi Hills. Te mo na kine ki 51 tylli ki case ngi ong East Khasi Hills 17. Kiba recover lai na, kiba ïoh ki dei kiba lai ki dei na Armed Forces, uwei dei traffic police. Lai ki dei ki health workers, iwei na NEIGRIHMS contact, uwei u dei vendor ba die jingdie hapoh Police Bazar. Bad ïa ine la lap ha por ba u leit kum ka influenza like illness, ban phah check ïa lade ha kawei na ki hospital hangne hapoh nongbah jong ngi, kata ka dei Woodland Hospital. Bad ki phah ïa i pat shapoh Nazareth Hospital, bad ka sample la test hapoh NEIGRIHMS. Iwei dei returnee, bad hynñiew ki dei ki BSF. West Garo Hills 14, baroh ki dei ki BSF. West Jaintia Hills, u dei u khun jong uwei na kiba long positive. Ri Bhoi ki long 19, 15 ki dei ki armed forces hapoh cantonment hangtei, lai ki dei ki returnees, iwei napoh Byrnihat cluster. Une u ïoh na police contact. Kitu ki em na ki police contact, kiwei na kitu kiba na shatei shapoh East Jaintia Hills, ba wan shane, u don ha Mawïong ne, ki ïakynduh ïa itu. Une u dei ba trei ha kawei na ki dukan sha hapoh Police Bazar. Em kata ki la leh beit napoh district. Ïa ka i ba ki bynne ki la leh contact. Te la nga mut la shai kum la shai lane la shisngi la lah ban ïathuh ki details la